Na Rympei U Hynñiewtrep channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Katkum ki khubor balayolum u Presiden barim jong ke Bangladesh ula jak ngai na Bangladesh na duk men chisngi ndre kilap thai khubor ki yathu bula phet rieh hakapor lai baji men nin kasngi Dangstep phyrngab u Muhammad Abdul Hamid u badan prapoi snem karta ula le jar jar men nin kasngi daka ling sun jong ka thai na kat ling sun na dhaka hakaba ula le hakapor lai baji men step hakaba u pai lang babun udang don haka jingyo thia lengai habarok kawai kari Bangladesh u Hamid udai uwei naki balasha khot tohkit halor ka jingya kan at ka bajur ka balaja ka por jang ka sokar ka Sheikh Hasina bat ka bala penmi ya ka jingya snam ka bashar khai tam u Abdul Hamid ula long president jang ka Bangladesh na ka banta arsin kanthi hakisnam ahja khatlai hadu ahja apholai bula syakan no bau dairu u badan banta haki kampenya Bri U haka por bakadan ka Hasina haka sokar haka jingya khi ka balaja haus nem ahja aphosa haka balakan no bakila set pathar ye kiri paidbah bat baki dan bon ba ki balayam na kate ke jingle thombor jang ki bor polit ka sarkar Muhammad Yunus kala thaw ya ka komiti balakli dau CR abrar education advisor ban lap ya ka jing jarangai jong president barim bat ka jing phet rieh jong u cha Thailand ong ka khubor jang ka United News of Bangladesh kidan ki polit ki bala sha be kam bat sha kan ria kam na kate ka daw jong ka jing phet rieh u Hamid bat la ya thu ru bau Hamid ulai yo phet rieh syakate kari da ka bau phong da ki janyi nakaliang ki bahaying ki kam bau le cha Thailand ban sha suman re ki dan pat ki bayathu bau phet rieh na ka banta ban lait na ka jingshah tohkit ha ka sarkar Bangladesh ki dur CCTV ki pen i bau Hamid u shong da ka shuki ka badan shaka ka bau dan ha ka kat ling suny bat bau le ban rung shaka ling suny ka bau dei ban le cha Thailand men chisngi ka sarkar haka por jang Bangladesh kala penduk no ya ka seng awami league bat ka te ka dei ka bala thau ban khang na iki kam le no haka te kari ka election commission jang Bangladesh ka pentip bakala penduk no ya ka jing ithu ya ka seng awami league bat bakala khang ban yele election na ka te ka seng nang ni shakmat